Kiparungit pa ihe, pat kiparlok paro, kibayapay yakni ka program lang bag YouTube channel. Nakabenta jo kabalang Presbyterian umpling, ngapdiang snuphay pi, banay kublay pi, hakakerteng pathiang, bat kabadon botam, kajong try, ubodong padim ba iye jongi uji supres. Ngashimru yakni kabu, banay kublay Easter, yapi bat iki long yeng long sem ki jong pi ka Easter Sunday ka long ka way ni ki sngi ki makraw tam nak benta ki pai ruwen hakaleng satlak ka perthai ha ka bangiyo ya ka ban rakhi ya ka sngi jong ka jingmi pa ka jong trai ubu nong penim jong yu Jesus Christ nak jingtap hakasngi balai hadien baula syayab bad balatep yo man kasnam hakabakom kani kasngi kamensiem kajongi katrang dik bangin yo banyakiu syakayeng mani banyo yakalat ban mani yo try ubala job yakabor jangkapo bad yakabor jangkaciyam nakajimi pa kacangko Henry menta kasgi ni hap panya don hala kajong kiyeng kisem kajongi namar kal lockdown kabaka sorkar India kalabu knang banyada yu knyang jingpang COVID-19 Henry ni aigu yu blay bolo penyo hangi yakni kalan bangin syakri yu batban pelut ya kapor sipor kendian ban ya dan bentah hakaban snap ban syak skor ya kaketien ka jonglai na ke jing pulie na ke jing duai bat ke jing islong ka bangin sayo bat ngagek mo blame snai ya ban perku yigi lengba jong ka ke jing syakri haswa bangnia sakma jong ni pendan hak jing duai kokpa jungi ubah uneng ubalong utrai ublay ubadonbor halor iblay pai ubala ik yigi bad ubala pa jongkon bal kamarwe banwan syakani ka perthai bad ban syayap halor ka tingna nak benta ban pen yigi kinompo kibala jan kibala rem bad ubala penmi pat yang jongkon nak cinta akasngi kebalai kapa penpau pami belajam ya kabor jangapa ya kabor ke jong saita atrai to menis naik ban kerku ini kat pangirang don ya kabanya senglang ya kerteng ka im ke jome ai beki ke parok kemindon benda kilong ke blok tiang hon hakmat ke ket ke jenis nei ke jome diang ye ke jingdwai ke jome hak kerteng uji sumi pa di ke palo amen menta ngene syakri yo blay da ka bangni ruai ye ke jingruai ka ba arspa arpusa bahadin jom di ke jingruai ngan sakerpa ye must be nongri be in yalam ye hak bapuli na ketien ke jong play bat ban bo hak chingwai ka jing putu bini ha jing yap kabari ka sawa jang jing penim eyangi na kijing ila
niềm chinh xúc là cho bờ thấy chinh té bát bo ca se yon ruda bor jong ukan jo imen tabar risa shay na ying jing dum to mi shalat ka pentas em ka jong pi putrai bai ki ba don pat ba belin ba a perthei ki chu sa a bang ba bo a si tom ba jing ma a jing suk jai bar a jing bun ki shong ha trai ka khet kun ki jing ya le la wai no bom don shu ki nong shu Kani kapor bamta so bang lead ang play jing duai. Anilam ang play kato ni team jong play ki bang ila mission naga stage ki nong room nong ba shipo. Kat khot ka ba khanda ba shipo kumju ru naga gospel ka jong yones kalnong ban reu kat khot ka ba sopo. Ki kentian ki ba ong kum ne. Balada men plasna dala kasentur yau jisu bau long trai ban men ngai hala ka donot bau play la pen mi pat yau una ki bayap on pen em yame namar ba ka donut keng ubreu ungai ya kaban yo ya ka hok bat da ka sentur keng ban plasna ya ka ban yo ka jing pen em namar kani kalong kamon kupa junga ba ubreu baro ubayu i yau kun bat banget hau un yo ka jing em bom cukut bat bangan pen em pen mi pat yau hakasngi ka ba khadu Tunggu semua ketin ke jomblay, ini lagi jomblay jing duai. Saya sih makom ni kopa ni kecil, mir ke pamatan ni ayu, eme apa nama milayala mengi kum kikun ke bi jom meh hadu. Nadu ni ke step ke bangila yo ban syakri eme ke jik por bang step ne. Tak nadu ni ke por limat ke pamata. Apa yang man ayu eme man la ayi ke ni ke sini ke bakarpang ni, kelong ke sini ke jing job. Ke pamila mi pat na lor ke jing ya halor. Jing ya apa tais mila job ke bor jung jundum, mila job ke bor jung boman apa kan ke jeng kan ke sini ke pamata jisu bi ngawan ban ra akmat ke jom meh ke ya kan por ke jing syakri ke jongi tu sim tu pen kentam me ni iwe piwe atrais nadu ki program bar khoi ki bangi dewen pendep kan ke por atrais Jesus Christ kumju syakri jom meh ngawan ban ra akmat me tu sim to ra me ya halor kamera ka bahane to pen sum pesle me udu pempunyang sim ko yu baka bar khoi ke baun sami baun sa mi nak syutur ke jung baun sakran ha peneng jongi kum ki khun ki jom meh in yo so ai kan long ka batai ke jing in ke jongi kan long na tak mangin yo man pen rekam ke jing im ke jing kan long ke jing hikai ke jing im jongi bagi nang la ban kham jan same apa su bagi nang la ban kham bang ban syakri ke teng ka ba im ke jome kumju atrai Jesus Christ yo syakri jome to ai ka sintur ka ba udung sim ba khoi jome ba ka bar khoi bon phla kan long ka ba wan na ka khet ke jing snai ke jome om na ke jing start bari ko jong om na ke jing la bari ko jong re ke bar khoi ka bon phla ka bon yang ya ha un kran kan ka por apa ning jongi kum ki khon ki jome kumju apa ekipa ki rongai atrai su ki bala ban yo ki bala ban yo skap lembah kan ni channel apa apa ning jongi kan ka por ba mata to ai ki play la ka do no atrai su kin pediang ya ka jing syakri ki jongi kan ka por ba ka kubor ba me sa ai ba syakri jome kan yo ban tai ki jing im ki lagi lo ki don ki yang ki sem lagi don ki linti sinkin ka lo ki don kan do no ka ban ta atrai su kes kan long ba menton nam ta ki jing im jongi iwe piwe atrai su to sim to pa ki jing karpar syakri bari jome na mga dambal buti kini baro karteng bat yang dam no pede jongi Jesus Christ na dum ta sir ki artabam chukut amen Organisation benta menyerwai je ke chorus ke bawah day utrai Day utrai ubla mi pat na jing tep u day utrai ki ko siu kin dem utli
ngadon hakabakum kini kapor do menta banyalam cingmut nak benta jongpi lambat banya puson lang ya tin ke jongblai ya ka bapila bansyan nak gospel markus kalnong ka bakhat riu kat khat ka baar bat ka balai kiktin ki ba ong kumni ti dang step hakasngi nengkong jong katayo kilayawan siya kata kecingtep hamar kabami kasngi kilay keren parlok hiti uban penteluno ya umau yangi na kacingkang kacingtep uban penteluno ya umau yangi na kacingkang kacingtep hakisau gospel Jisu ulakren bun sien syapang kacing syak siton kacing yam bat kacing lipat jengko kani kalong kaplan kajong blay baka day yukun ubriyo baun syak yam bat baun mipat nakibayam ha kasngi kabalay nakwa yang panyalam jingmot sipor dah kabangin keli ya kani kecing keli halamarwe hado dan kamu bandaweng ya umau bau Jisu un mipat ha kecing perkat beriu kajongi slow bandong baong da slow dan kam bandweng ya Henry kecing weng ya umau kalong na kabenta ban pensisya ya kibriu bau Jisu dan syo ha kacinta uni ulang umau kan ubala penyaklan ya ka met Jisu na ka Mary na ki senran ki jong ban na ki nongshun ki jong uru habalo weno ban bala penteluno yo mau Jisu ulami ba lok pe udon sa weipat umau kan ubadei ban weng menta bauta udei ubadon haka jingem ka jonga bat ka jongpi uni ulong umau kan ubakang lat yagi ban mat ya ka jingmi pat ka jong trai Jisu bat lenda weng no yu ngin nom yo yu Jisu dalaileru namar bah kabakum kini kisi ha pandon halang jong kiyeng kisem ban ngi ha maria bodrenti ya jing tha jong ka bor sarkar ban ya shong hala yeng lasem bat ka deiru yagi bangin le komta Henry don ki por bangi snow bagi jingmot ki jing perkhat ki jongi ki dom kim long lai loi ngi snow kot la ngim sungonang ban ki shani shatai ba bangi shong halyeng lasem ngiling ngi pisa om dan jing im daleliru ka jimi pat ka jong trai Jisu na ka jingtep kamot bakani kalde kapor yagi bangin mi no na lagi jong ki yeng kisem kamlong kumta lengba kani ka lockdown ya kapala bu da ka sarkar India to ngin pusan haladihi ka ka ba ublay ukwa yangi bangin perkat humai nakabenta ka jingim ka jumi ya ka bangi ngila julong baro sikata haka jingidai badu blay bada kani ka por hapni don ya ban perkat humai na khot ingilang baro ka ka ba ublay ukwa nanga balapi lengba kani ka jimi pa ka jong trai Jisu kawai kabaki bor balang kilahapan sim ya karai kalong mementah sipor lahapan pensange no ya ki jing sekriblay hayeng mani kata kamut balkhanglat yagi ngidan kam banduai jur
Bashan ngin sayo pat yakalat sa sisin pat kumba kalajulong hakipor baro. Henry ka kabau blay ukwa panyo ha kapor jong ka lockdown ka bakun kani. Kalong baka jing syakri balay. Kadeban long ka jing syakri ha kabakan jaman siem. Kata kadai banlong kabahakamat nang ta laperking ya ngi bangim la syo panyalom lang pa bat kaba ngila menta banle kalong tang panyalom lang kom sieng sisem bandon halagi jong ki jongi ublay pat lengba jong kani ka jingat nanti ka bagiyan ukwa pan klain ya ka temmay jong ki longyeng longsem ka balong ubut lom jong ka balang namar ukwa ikban tau tumai iki longyeng longsem ka jongi bakal longyeng kenton ka jingat long shitli ka jingat trailang kapadap ta kabor ka jong mensiam jong blay namar ka shong ka jing klain jong longyeng longsem kristan ban penlong ya ka balang ka baklay baro ki program jong ka balang lahat ya ka pensang eno how blay ba ukwa yagi pan thamai ya ka jingrai ka jungi lambat kabamangi gindon ka program bau try bau play jungi nang tala pensange iki skol penpau ya kabangi ngi kor hatu kata menta ublay ukwa baki long kpa bat ki long kme kin kampen lop ya ka por lembal lagi kon ki ti hakban tai bat ban pensan ya ka jingem ka bakan jaman siem ka jongki om shu pan shania ya ka ni ka benta tang haki nong hi ka school pen pa ban sa haki ya ka tien ka jongblay kumbangi ngilak kular na do ka basta gidai ban siam ya ka jingkit kli ban sa yo joki khon ki kti ki joki lang ba ka jing sha nakaktin ka chamlay baro ki chingalap naka pulpit ka jing seng pa ba la pensange ublay ukwa baki khon ki chamu kinyo snow bed ya ka sur kabawan nauhi batban pediangru ya ke jingker hu habaki penlut ya ka por da ka papuli bat puson ya ka jingsisha jongak tin ka jongoblay dei kata ka oblay kwa nang ta omyo snow shu ya ka jingwai bat ka jingtem jingput ki basawa snow thiang hayeng madi ublay mentau kwa penyoi laki beriau ki jamu ki akan onem ya ki sur ya ro ya laki donot ki jamu hableng ke bakum kini ki bon paro sikata ka jing sakri para beliau ya ka kepalang kalau ya don benta hakibabon kilian kadang telot bat kampat kot shadow kabangi idai banle ublay menta ukwa panyoi hado kadno ngidon ka chikit le kom ki bangai yala ka jong ki paramensiam ni ki paramarjan ki jongi ki chingduai jongi bunsien ki long tang takir miang sentur kejong bat bon sien ismo ba kangile yakani tangkom kecing pendap rukom menta ublay ukwa penyoi
hado kanu gila bandem yang lagi jongki kosil ban kot kerpat yu trai nado kadonu baru hakabakom gini kapon omla syu ban ai ya kejingai ngo ya kapangingi ju ai hayeng mani ublei ukwa banyoi langi don nem kata kamen sim jongka jingai tilot banyai teng hakaba ai kiloi saka kam ke jongu klem da don manuru kiban pen snow ya kata kiban kentu ya kata hangi nang tangi yo i ba ki ching pendon kam ni ki social media ki kio step ha bat ki la ha ban pen bakla yangi ublei ukwa ban tenjo yangi hado kamno ni pikir ya ka por ka chongi bat banom sha maka social media kin sen sha don bor halor chongi kibabon ma kinong yalam nado ki nong shalai kapalang hado ki pantri wet kristan hakini kisngi ki persyang ban politisais ya kakam ke jong ublei kwa banyoi hado kano nilong sensia nengi heng kentang ya kakam ke jong kibabon ma kila syate sa khom ha ki chingle basniu kom ki chingkni ha ki chingdi kibapen buai la kalong kiat ki drugs nang ta ki kam oria ki kam tu kam phim ki chingbam sap ki jinglingkar ha ka shong kha shong man ka ching sho yadat bat kibabon kila kalong ki merau ha ki de ki jinglien basniu ublei menta ukwa ban pen pau pama ulong ubadai hok banlong uken ra halor chuwi baru kwa ban sensyar mau yagi omshu ba usaitan unyo la ban trebor ba bat ban te ban khom yangi kibri lok pa i naki na vor kabangang ngalak daw ki don pun jat ki mau khang ki balak khanglat yagi ban mat ya ka jing pat ujisu ha ka jing em ka chami walau jisu lomi pat pen bandang don uni mau khang balai kali long kadau baro kalong nama bagi kensting hado kata-kata ya ka jinginai ka jungi lambat belai bat ka bom katang don hari ublai ulapha ya jong khon jong uchi sukses banweng no yuni mau khang jong kapok dei habangi pdiang yohu bon la ban saweng no yu diu ba dan ayu ke bapi pilale ke bapi tip bakal long ke basnil ben ban pile ya ka ban bor no trai un ya ram ya pi pitip ahla marwe ki jan ma wayu ke dan happy wat le bom tip wat le bom dan habadan la pilong hakano kanu karuko ubleu yo i yapi utip yapi la da piong pa pila da mat ya ka jimi pat ka jong uchis ta bangidon kam ban bai ban khmi ban yen ala ka jong ka chim kam PM kumdo hak bakum gidisngi hak chim kacapi
ka jimi pat ka pamenta kalong ban mat ya ka bor pala job ya ka pop bat ya ka usoita ong ka city sikinong kolosai kalong ka balai ka khot ka bandingkom hadu ka basau idon kam ban mat ya ka bor pala job ya ka pop bat usoita nga khot ya pi ya ka bakum gini ka por ka menta tongin dwai bu jisu balam mi pat un thau thmai ya ka donot ka jongi botongin yo ya ka jing shaman sim ka bashisha banang ni shakmat ngin ai ya la ka jong ka jingem ka jongi na ka benta ukris pat ka bala ha ka baki kantop ka dujok kinom yo daliliru banrong hapo jami tu bleu nya rap un ker khu yagi bakane ka jingmi pat ka jong trai jisu na ka jingcha habangi don ban rakhi ya ka Easter Sunday kamlong ka Easter kapan ai hangi ya ka jingcha mansim ka patamai bauni ukres upalami pat unyo pan sensyar halo joy pan bun weno yakni bau khang ki badon haka jingem ka jigi bangin long ki balai pan bangin la pan ai ki jing shakri ka ba phatam yak pan bedan brom yo trai buble haki sngi ki por paro ki ban wat uble un ker khu yi lengba ka jing slong na ka tin ka ba khu ka chamo amen tong ni dwai kuk pa chin ba nei kanu hidap te jing sngo ka ba khrau e yeme namar ka ni ka khubor ka ba mai mlapan sngo ka pleng jongi atrai i pla ba ni long kin dong po ban mi yo i kidan ki di mau ka ki don hak mat kiba bon sien ki penbong ini mengim yo ban ma ya ka chini bat ka jong khon u jong mi Jesus Christ na ka chinta ya ram atrai baling ma jong ni ka por bueno yo ni u mau ka u badon ha ka mat mengim yo mat ya ka por ka chini bat ka jong mi kang deng la ko trai panjai dang ni sakmat om shu da ka bor ka chingla ka chuk priyo henry da ka chinglam ka chome ha pengi don nak wakum ka ka bor ki kan mau kerpang ha ka jingwai nam ta kitu ki balama ya ka jing sitom na ka dau chung ni uknyang chingpang korana isnai ki ban long rengkat dapat ki utrai kener ka tiblai ka bron bor ka chumi pan pan khia yaki na ka chimpa abalong ka mon ka chumi ko trai ida dwai pan snai ru mo ni u chimpang undu unja no shisno ki mau ka pak ko trai ka chitwai ka chumi dak benta ki doctor ki nurse ki ba trai bor ba pan ai ya ka jing sma ki ki pang ka shito to long reng ka ta ki idwai ru nam te nong sang sha ki ba it ki chumi ho ki to baro ki badon ka penta ka ba khamat ki ba tre bor ba met pat men sim kumno bakin na yak ban le yak ba bhat ban yada yo pai lang chong kari ban ka prathe bakin lang no niu khnyak chipa long reng kat dapat ki ko trai ban ka syam bor ki ka ching shakri ka chongki ho ni da dwai bum se ban mong reng kat ru lambat ki ni ki star ki ba pher ki scientist ki ba persyang ki ban wat ya ka lat kumno ban syam ya ka dawai na ka benta ban sumar ya ki ni bo yo ya ka chingpa bli ka lat ka ti ban ai ki ka ching star ba shen kin syam no bahkan long kecing kerku ik papkon hapreng kini kecing long jo kini perthai don sibonu ki bai kendo ching
Namar bakim yo shu ya kalat bandalik tre likta ban psa ban peja ya kayeng kesem isnai ko trai ban mau kertang nak danga joki hot ban kerenru aki papuan ti priu bakin yo ya kemen sim ba I kemen sim jo kecing spun banyak ner ya keti jo kecing era bakin ya no ya kecing solan ke joki banyak kersian banyak ai ya kini kidon kam di kecing era bakan long kecing kerku ya ki kerku ya ki kon kecam me kerku nadu kinong yamam jo pa oh ya ki pai tu metro bah pedeng kan kecing ya lenti kinam kedrian no nak macam me pedeng ya kecing tuan ya kecing macam me na baka keteng jo uci sui pa ke par mentang poi se ke benta ke bawai jo kecing sekri ke jo yoble shon penwai ngai ko play ke pang nam ta jo hilang paro ki play pe ya ke ke channel ban ngai scam pa play snake ban ker khu ye phi iwe pai we ai ko play ke pang nam ta ki ni paro ki play don benta akwan penbit penbiang ya ke ching don kam akwan penlong ya ke program ublay unker khu nam ta jong phiru kum chau tungin penwai no da ka bunir wai je ke jing wai ka ba prapun reo ha jing te pulat ya Jisu nong ben im kas ngi balai a utrai jong nga mi đã có chính job ba ya ki nong shu u nong job u la mi na jing yap dom bat em bat riu kun ban sin shar ju nong u la mi hallelujah u la mi sep ei jim tep ki a Jisu nong Sep ei ka jing son sha u trai jom nga choi na jing tep u la mi da ka jing job ba ya ki nong shun kum u nong job u la mi na jing yap dom bat him bat riu kui ban sun shar ju nong u la mi hallelujah ulami jing yap kam la ban ban Jisu nong ben im yu mau ba khang ra u trai jong nga choi na tep ulami da ka jing job ba ya ki nong shun kum nong job la mi na jing yap dom bat him bat riu kui ban sin char ju nom la mi hallelujah la mi patod ai ba ka jing ai pa ka jong playbook pa ka jing ai ka jong Jesus Christ upala mi pa na ki bayam jing slok ka jong men si ma khu kini ki jing kar khu ne shong sa rengkat lembat ni menta ba hatu ahlakata amen